Storyteller London. Te kane ka jingïathuhkhana kaba ngan ïathuhkhana ïa phi mynta ka dei shaphang u shrieh bad ka crocodile. Kane ka jingïathuhkhana lehse kham bun na phi phi la ju ïohsngew, hynrei nga kwah ban ïathuh ïa kane na ka bynta kito ki bym pat ju ïohsngew ïa kane ka jingïathuhkhana. Te ha kawei ka por la don kawei ka crocodile kaba don ha kawei ka wah bah bha. Bad harud jong kata ka wah u don uwei u dieng soh ïa kaba uwei u shrieh u shait leit bam soh man ka sngi. Te ynda la mih ka por tlang, ka por duna bam, te kane ka crocodile kam ïoh bam shuh. Te ka shait leit ha trai jong utei u dieng soh, bad ba u shrieh u ïohi ba ka don kane ka crocodile hapoh, u shait pynhap soh na lor dieng. Te man ka sngi ka shait leit kumta bad ka leit ban ap ban ïoh soh na u shrieh. Te kane ka crocodile pat ka don u lok uba pang, uba shitom, uba don sha pdeng jong kata ka wah kaba heh bha. Te ynda ka la ïoh soh kumto ka shait leit ai ïa u lok. Te man ko ka ïoh ka leit rah ban ai u lok namar balei bym ïoh bam. Ha ka jingshisha ka crocodile kam ka shait bam bha ïa ki kynja, ïa ki kynja doh. Kata ka dei, lada dei ïa ka dohkha lane ki doh mrad. Te hynrei namar bym ïoh doh kam banse ba hap ban bam ïa ki soh. Man ka sngi ka ju ap soh nangne u dieng bad u shrieh ruh katba wan ka crocodile u ju pynhap soh na lor dieng. Bad ka la bam kdang ïa lade bad ka leit rah ruh ïa u lok. Bad kane ka jia man man ka sngi bad ka crocodile bad u shrieh ki la ïalong paralok wat lada kim ïakynduh, hynrei na jrong dieng bad sha tbian ki la ju ïakren bad ju la ïathuhkhana. Te ha kawei ka sngi une u lok jong kane ka crocodile uba pang uba don shatei sha pdeng jong ka um, ha pdeng jong ka wah, te u kylli ïa ka namar balei ba u i lyngngoh ba ka shait wanrah soh ïa u man ka sngi. U ong te phi ïoh soh na ei kumne haba phim nang ban kiew dieng, phi wanrah soh ïa nga kumne man ka sngi. Ka ong nga nga don paralok bad uta u shrieh u shait ai soh ïa nga man ka sngi, nga ïoh ban bam ïa lade bad nga ïoh wanrah ruh ïa phi. He u shrieh. Ani u shrieh. Tang uta tang mar ïohsngew ïa ka kyrteng jong u shrieh u la sngewpang bha ban bam ïa u shrieh. Bad kumta u la ong, ani men kmie, lada ngan ïoh bam ïa u dohnud shrieh, kane ka jingpang jong nga tang ar sngi ka la jem. Wan ïalam seh ïa u shrieh ba ngan bam ïa u. Te kane ka crocodile ka ong, kumno ngan ïalam ïa u paralok? Kumno ngan phah bam ïa u paralok ha phi? Ong em, lada phi ïeit ïa nga, phi dei ban wan ïalam ïa u shrieh khnang ba nga ïoh ban bam ïa ka dohnud jong u. Bad lada ngan ïoh bam ïa ka dohnud shrieh tang ar sngi nga la jem. Kane ka crocodile ka pyneh ka ong, ngam lah ban leh kumta namar ba u dei paralok ba ïeit jong nga uba shait ai bam ïa nga man ka sngi. Em, lada phi ïeit ïa nga bad lada phi kwah ba kane ka jingpang jong nga kan koit, te phin ïalam ïa u shrieh hangne ïa nga bad nga ngan bam ïa u dohnud jong u. Te hadien ba une u lok u la ong ïa kita ki kyntien, ka la don ka jingktah ïa kane ka lok. Lada ngam ngeit ïa u lok ruh kumno, namar nga nga kwah ïa u bun koit. Te kum lashai ki sngi ka mih ka leit, haba ka leit lynti lynti ka pyrkhat, kumno ngan khot ïa u shrieh ba un wan? Namar kam dei kaba suk ban wer ïa u ban un wan kai shane sha ïing jong nga. Nangta ka la ïaid bad ynda ka la poi ha trai jong uta u dieng, u shrieh u la don jrong dieng bad u la pynhap soh. Te kane ka crocodile ka ong, ne u lok jong nga te u da sngewnguh shikatdei eh ïa ka jingai soh jong phi man ka sngi. Bad u kwah ban ïohi ïa phi. U da kwah shisha ban ïohi ïa phi ban ïoh ai khublei. Namar kam nud ban ïathuh ban ong ba u kwah bam ïa u dohnud. Namar lada ka ong ba u kwah bam ïa u dohnud, u shrieh un ym leit. Kumta ka plan da kata ka buit da kaba ong ba u lok jong ka u kwah ïohi ïa u shrieh. Te kumta u shrieh u ong, em phi, kumno ngan leit nga? Nga ngan leit nga kat kane ka um. Nga ngam nang te ban jngi bad ngam lah ruh ban jngi ban poi shaduh shatei. Hynrei ka crocodile ka ong, em kumne kein. Phi phin shong halor ka met jong nga bad nga ngan long kum ka lieng. Phin ym jhieh re, phi shong beit halor ka met jong nga. Ym lei lei. Te u shrieh u pyrkhat hangta ong, em phi, ngam leit. Ong em, to seh leit phi. Kum ka jingïeit paralok jong nga bad jong phi, kumne ba phi ju ïarap ïa nga man ka sngi, te ïa leit kein. Hangta u shrieh u la pyrkhat shipang u ong, to, Ynda la shong ha kata lor kata ka met jong ka crocodile bad ka la ïaid ïa kata ka wah bah, ynda la poi hapdeng jong kata ka wah bah, ka crocodile la pyrkhat lada ngan ïathuh noh hangne u Shri un ym lait phet shuh. Namar la dei hapdeng jong ka um. Te hangta kane ka crocodile ka ong, ngam lah shuh ban set tang ha lade ïa kaei ka jingthmu jong nga ba ngan khot ïa phi. Te u Shri u ong, phi mut ban ong kumno? Ngan ïathuh ïa phi ba u lok jong nga u pang. U da pang jur mynta la bun snem bad um koit shuh. Te u ong ba la un ïoh bam ïa ka dohnud Shri, ka mut un sa jem. Oh, kwah bam dohnud Shri. Te crocodile hooid keiñ, ïoh ong ba ïoh bam dohnud Shri. Te u jem. Phim ong lypa te mynne. Phi dei ban ong lypa te mynne keiñ, phi ong la poi hangne te dohnud Shri nga woh hangte jrong dieng te. Oh, ïa, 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 leit phai ïa. Crocodile ka khlem pyrkhat ïa u em. Ka leit phai beit ban leit shim ïa u dohnud Shri. Ynda poi harud jong kata ka wah, u Shri u la her wut bad ki u lording. Katto ka jinglong paralok jong nga bad jong phi ka la biang. Bad naduh kata ka por u Shri bad ka crocodile ki la ïakhlad paralok. Bad ka crocodile naduh nangta hi ka la sdang ban shah thngan namar kam ïoh soh shuh. Te ka jingsneng ka long, ngim dei ban shet kylla ïa u paralok. Bad ngi dei ban sngewnguh ïa ki briew kiba leh bha. Ym dei ba ngin shim kabu ïa kita kiba leh bha ïa ngi. Te kane ka khubor tang kata ka la kut, te ngan sa ïathuh khana pat ïa phi iwei i sngi. Te khublei shibun. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.